Ka State Environment Impact Assessment Authority lane ka SEIAA ha Meghalaya ka pyllait kam thymmai mynta u snem 2021. Ki kyrteng jong kine ki kam ka dei Supporting Technical Staff bad Multitasking lane Data Entry Assistant. Kan sa don ka walk-in interview la 25 tarik u bnai March 2021. Ki educational qualifications kiba donkam ïa kine ki kam ki long kumne harum. Ïa ka Supporting Technical Staff kaba lait kawei ka post, phi dei ban pyndep ïa ka Master ha ka Environmental Science lane ka Geography na kano kano ka university kaba paw. Phi donkam ruh shi snem certificate course ha ka Geographic Information System lane GIS lane ka Geoinformatics. Ka salary lane ka tulop jong kane ka kam ka dei 30,000 shi bnai. Ïa ka Multitasking cum Data Entry Assistant kaba lait artylli ki post, phi donkam ban pyndep ïa ka Master's Program ha ka Environmental Science lane Geography na kano kano ka university kaba paw. Ka tulop jong kane ka kam ka dei 25,000 shi bnai. Ïa kito kiba kwah ïa kine ki kam, phi hap ban leit ha ka walk-in interview kaban don ha ka 25 tarik u March 2021. Kiwei kiwei pat ki jingtip kum ki minimum experience lane ka por jong ka interview, phi hap ban leit kylli na ka office jong ka SEIAA kaba don ha ka CV Culture Building, Lower Lachumiere, Shillong, ha ki sngi longtrei naduh ka por 1 baje haduh 3 baje ha ka tarik 17 tarik March haduh 23 tarik March 2021. Ka don sa kane kawei ruh ka kam kaba lait hapoh Meghalaya, Shillong. Ka Meghalaya Basin Management Agency lane ka MBMA ka pyllait ki kam thymmai ha ka 2021. Ki kyrteng jong kine ki kam ki dei Training Specialist bad Technical Specialist Hydrogeologist. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki application ka dei ha 3 tarik u bnai April 2021. Kine ki dei ki educational qualifications kiba phi donkam na ka bynta kine ki kam. Ïa ka Training Specialist kaba don 11 tylli ki post, phi hap ban pyndep ïa ka Bachelor's Degree lane ka Master's Degree ha ka Social Work, Management, Marketing, Psychology, English, Human Resources Development, Social Science lane kino kino ki degree kiba ïahap bad kane ka kam. Ka jaka jong kane ka kam ka dei ha ki 11 tylli ki district jong ka Meghalaya. Ka age limit ka dei 45 snem bad ka tulop ka dei 46,000 shi bnai. Ïa ka Technical Specialist Hydrogeologist kaba don kawei ka post, phi hap ban pyndep ïa ka Master's Degrees ha ka Geology lane ha ka Geography lane ha ka Hydraulic and Water Resource Engineering lane Hydrology lane ka Soil bad Water Conservation lane ka Environmental Engineering bad ka concentration kaba don ha ka Hydrology lane Water Science. Ka jaka jong kane ka kam ka dei ha Shillong. Ka age limit ka dei 45 snem bad ka tulop ka dei 60,000 shi bnai. Ban apply kine ki kam, phi hap ban download ïa ka application form kaba la ai hapoh description, lane phi lah ban leit shim na ka office jong Deputy Commissioner bad Chairman, Basin Development Units lane District Project Management Unit kiba don ha ki 11 tylli ki district headquarter, lane ha ka Meghalaya Basin Management Agency kaba don ha ka Meghalaya State Housing Finance Cooperative Society Campus, Nongrim Hills, Shillong. Kito kiba kwah ban apply kine ki kam ki lah ban phah ïa ki applications lyngba ka post, lane phi lah ban leit submit ha ka Office of Deputy Commissioner and Chairman, ha ka Basin Development Units lane ka District Project Management Units kaba don ha ka 11 tylli ki district headquarters, lane ha ka Meghalaya Basin Management Agency kaba don ha ka Meghalaya State Housing Financing Cooperative Society Campus ha Nongrim Hills, Shillong. Lane phi lah ban send ruh da ki email sha ka recruitmentmbda20@gmail.com. Kito kiba kwah ban apply online ki lah ban send na ka email bad ki hap ban buh ruh baroh khoit ïa ki kot ki sla kiba donkam bad ki hap ban send kum ka PDF file. Phi hap ban thoh bha ïa ka kyrteng jong ka post hapoh ka cover jong ka envelope, lane kito kiba apply online kiba send da ka email, ki hap ban thoh application for the position of hapoh kato ka line kaba thoh subject of the email.